Here's to the eternal road. Ïaroh ïa U Trai. Phin ailad ïa ki maw ban kang jaka jong phi? Em? Amen. Ngin ïa peit ha kane ka por na ka ktien ka jong U Trai, nga kwah ban kren shaphang artylli ki lyer, ne artylli ki eriong ki erlang thari kein. Bunsien ha ka jingim jong ngi ki briew ki don ki jingjia ba hadien ba la dep jia ka wan jia biang. Bad balei ngi ong ka wan jia biang? Mo teng teng ngam tip na phi katno ngut la ju long ïa kane ka bynta ha ka jingim jong phi. Ba phi sngew phim lait na kajuh sha kajuh, phi shu lait tang shipor na itai i jingeh, hadien katto katne itai i jingeh i wan ïeng biang. Hynrei balei kine kum kine ki jia shi jia? Phi shu lait shipor bad hadien kata ka wan biang. Katno ngut hangkane ka jaka ba don ba phi ju sngew ïa kata? Okay, ba bun. Balei ka jia kumta? Namar nga kwah ban peit ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, namar kane ka dei ka jingjia kaba jia bad ki synran ki jong U Jisu. Bad kata ka jingjia ka dei kaba ki kynduh ïa ki eriong erlang thari haba ki shong ha ka lieng. Kata ruh ym dei shisien, arsien. Lada ka lah ban jia ïa ki synran jong U Jisu, ka lah ban jia ïa ka jingim jong nga bad jong phi ruh. Bad ha kine baroh arsien phin da peit ïa kane ka jingjia, ha kaba nyngkong U Jisu u don lang ha kata ka lieng, ha kaba ar U Jisu um don ha ka lieng. Phi sngew kano kaba kham bha? Lada ka wan ka eriong ba U Jisu un don lang bad phi, lane U Jisu un ym don bad phi, kano kham biang? Ha? Okay? Ba U Jisu un don lang. Hynrei ka Baibl ka batai haba U Jisu u don lang bad kine ki synran ki jong u, U Jisu, hangne u thiah. U leh aïu? U thiah. Ha kaba nyngkong u thiah, ha kaba ar lei um don hi ruh. Ka wan kane ka eriong ha ki synran jong U Jisu, ha kaei kaba U Jisu hapdeng ka eriong ka erlang thari. Hadien ba u la hikai, u la, nga ngeit namar U Jisu haba u wan ban long doh, u wan ban long briew. Bad ha u briew ka don beit ka jingthait bad ka jingtlot bad ka jingshoh samthiah. Dei em? Ka don beit kata. Bad U Trai ruh namar ba u la wan long briew, ka wan kane ka jingthait ha ka met ka jong u. Bad ka Baibl ka batai ba U Jisu u ïohthiah. U leh aïu? U ïohthiah hapdeng jong kata ka jingat phyllung, hapdeng jong kata ka jingïaleh. Ngin ïa peit ïa kata kaba nyngkong, kane ka eriong kaba nyngkong kaba wan ha ki synran ki jong U Jisu. Ngin ïa peit ïa kata na ka Gospel Markos ka lynnong kaba 4. Ha ka dkhot kaba 35 ka ong kumne, u la ong ruh ha ki ha kata ka sngi, haba la janmiet, ïa ngin ïa leit sha shiliang. Haba ki la ïehnoh ïa uta u paidbah, ki la leit lam ïa u kumba u long ha ka lieng, hynrei don kiwei pat ruh ki lieng lem bad u. Te la khih ka eriong kaba khraw bad ka jingat phyllung, ki la phaloh sha ka lieng kat ban sa pyndap ïa ka. U te u la don ha ka tdong kata ka lieng ba u ïohthiah ha ka syngkhlieh. Kita ki la kyrsiew ïa u bad ki ïa ong ha u, ko Kynrad, mem suidñiew satia ba ngin sa ïap? Haba u la khie te, u la sneng ïa ka lyer bad u la ong ha ka duriaw, long jai jai, wat khih shuh. Kumta kata ka lyer ka la jem jai bad ka la long kaba jai jai eh. U la ong te ha ki, balei phi long kiba sheptieng katta katta? Kumno ba phim pat don ka jingngeit? Hynrei ki la ïa sheptieng shikatdei eh bad ki la ïa kren paralok hi, une u long uei shisha ba ka lyer ruh bad ka duriaw de ki ïa kohnguh ïa u? Hangne kine ki dei ki synran jong U Jisu, kiba ïadon bad U Jisu, kiba ïehnoh ïa ka lieng, kiba ïehnoh ïa ka kam, kiba ki ïatrei, kiba wan ban bud ïa U Jisu. Hynrei ki kylli, ki buh ïa ka jingkylli, u dei uei une? Ki kylli aïu? Phin da peit harum hangto ka ong, ka dkhot ba 41, hynrei ki la ïa sheptieng shikatdei eh bad ki la ïa kren paralok hi, une u long uei shisha? Une u long aïu? Ba bun na ngi ki Khristan ruh ngi dei ki nongbud jong U Khrist, hynrei ngi nang kylli, U Jisu u dei uei? Bad kine ki buh ïa kane ka jingkylli haba ki ïohi ba ka lyer ka kohnguh, ka duriaw ka kohnguh. Kine ki artylli ki lyer kiba wan ban beh ha ki jingim jong ki synran, kane ka dei kaba nyngkong. Hadien ba U Jisu u hikai ïa ki shaphang uta u symbai bad uta u nongbet, shaphang saw tylli khyndew u la hikai. U hikai ïa ki shaphang u symbai tyrso, U hikai ïa ki, ngan ong ïa phi, shaphang uta u symbai uba san ha kaba rieh, u la hikai ïa ki. Hadien kane ka jinghikai, u ong ïa ngin ïa leit noh sha shiliang. Bad haba u leit noh, nga ngeit, namar U Trai u la hikai baroh shi sngi, ba u wan ha ka doh u thait. Bad u shim ïa ka syngkhlieh bad u leit ban thiah. Bad ka Baibl ka batai, haba U Trai u thiah, ka Baibl ka ong ba ka la khih ka eriong kaba khraw. Hynrei nga peit pat ïa U Trai, um ïohsngew ïa ka lyer, um ïohsngew ïa ka eriong. Lah ban long tharai? Ym lah ne em? Ïohsngew beit ne em? Lah phi kwah ban thiah katba kwah ban thiah ne em? Hynrei shu mut phi dei khyllung iba dang 2 snem ne 1 snem, phin ïohsngew tharai? Ym ïohsngew em? U Jisu u ong, lada phim long kum kita, phim lah ban ïoh ïa ka hima. Ïano u ong? Ïa ki khynnah em? Dei ne em? Nga lah ban ong ïa phi ba 1 snem 2 snem nang khynnah. Ki haba ki thiah, te ki thiah, kim tip ki thiah hangno. Hynrei shisien ba la ïoh thiah, wan sa kaei kaei ruh, ïoh thiah beit. Phi, U Jisu hangne phi ïohi ka jinglong jong U Jisu. Ba u long kum u khyllung, u shim da kaei u thiah kaei, ka Baibl nga sngewtynnat hangne ban pule, ka ong hangne, ka ong ba u te u la don ha ka tdong kata ka lieng bad u ïoh thiah ha kaei? U ïoh thiah ha ka. Phi sngewthuh jingmut nong? U shim ïa ka syngkhlieh tharai u kdup bha u thiah. Ngam tip, hynrei u ong u thiah ha ka syngkhlieh, u khlem ong ba thiah ha ka lieng. U thiah ha syngkhlieh. U khlem pyrkhat ei ei ruh em ïa kita ki eriong ki erlang thori. Namar balei? Shuwa ba un kiew ha ka lieng u ong ïa ngin ïa leit sha shiliang. U la dep pynbna u ong ïa ngin ïa leit sha shiliang. Bad dei kata u khlem khuslai u leit ban thiah beit. Ka beh kane ka eriong. Bad ba khuslai dei mano? Kine ki synran kiba tieng ïa la ka jong ka jingim. Tip ïoh jia ïoh. Ki synran ki pyrkhat la kut. U Jisu u leh ïoh. U ïoh thiah. Phi da kynmaw kum kane ka jingjia ka don ha ka Testament Barim ruh. Phi kynmaw mano ba u ïoh thiah hapdeng ki eriong? Ha? U Jonah. Jonah, Jonah. U leh ïoh, u ïoh thiah, phi kynmaw? U thiah beit. Khuslai kito ki bym ngeit. Bad nga ainguh ba ki synran jong U Jisu ki khlem long kum kito ki briew ha ka lieng jong Jonah. Ki briew ha ka lieng Jonah ki la leh ïoh? Em. Ki ïa khalai. Kine ki synran shu biang khlem khalai, ka namar ka pop jong no ka wan kane. Ki khlem khalai, shu biang ba dei synran Jisu. Lada ym dei, ki la khalai kine ruh. Dei em, phi kynmaw por Jonah? Ki ïa khalai dei mano ine? Shu biang ba kine ki synran jong U Jisu ki khlem khalai. Nai te ki la khalai, kong ka pop jong no. Shu mut ki lap dei pop Jisu tharai. Ki shim Jisu la kawang. Ha? Nga ngeit kine ki kim tip bha ka Testament Barim. Dei namar kata ki khlem pule shaphang Jonah. Lada pule te phi ong kane te dei ka pop jong iwei na ngi 12 ki la tharai. Bad te kynmaw por Jonah, to Jonah ïoh thiah, Jisu dang thiah te. Kine ka long ïa phi. Ki don hangta bad U Jisu ïoh thiah. Katno ngut na phi, phi kwah ba ha ka eriong erlang thari jong phi ba U Jisu un ïoh thiah ha ka syngkhlieh jong phi? Amen. Shisha? Te balei phi duwai pat? Hapdeng ka jingeh. Phi ngeit Jisu don? Te balei phi duwai? Trai, ïam pyllait ïa nga na ka jingeh. Haba phi don ha ka eriong erlang thari, phi tip U Jisu don, phi donkam ban khuslai. Dei em? Peit hangne kine ki synran ki la ïohsngew shaphang ka jingngeit. Phi tip, U Jisu hangne u hikai ïa ki shaphang ka jingngeit, u symbai da ka jingngeit, ki ong ba amen, nga tharai por shong jingïaseng. Amen, amen. Por ba wan shisha pat. La klet te jinghikai baroh. Dei em? Ka jinglong briew jong ngi ki long kumta. Haba ngi ïohsngew, amen. Haba ngi don hangto ka jaka, amen, da mih shabar la klet. La klet, hikai ïa u kumto. Shu ainguh mynta don pyrthei YouTube, lada kwah kynmaw, phai biang phi te pastor kren ïa u. Dei, ha? Ka dei em? Hynrei da dei ba shu sngap beit, la klet. I kren, i kren, mynne i pastor i dang kren shaphang kata mo. Ba ngi long ki briew ba ngin klet. Hangne kine ki synran jong U Jisu ki shong hata ka lieng ka wan ka lyer. Kaba mut, aïu phi tip ban phi na pule. Ka mut wat lada U Jisu don ruh, ka eriong kan wan beit. Phi tip ne phim tip ïa kata? Namar bun sien phin ïohsngew, pdiang ïa U Jisu phin ïoh jingsuk. Nga kwah ban kren ka jingshisha. Wat lada U Jisu don ha ka jingim jong phi, ka eriong kan wan beit. Amen. Amen. Ai, kan long kumta phi ong. Amen. Phi sngewthuh, la phi trai u don ruh kan wan beit. Ka long thik kum khynnah skul kein. Lada u leit skul, thikna kawei. Kaei? Exam. Eriong hangne ka wan. Na ka bynta jong no, mynshem exam kine 12 ngut kein. Kiba ong mynne, amen, amen, por ba hikai. Mar shen shong ta ka liang. Ka Bible ka ong haba ki shong hangta ka wan kane ka eriong. Pyrkhat ma phi, lada phi shong liang hapoh dam. Ha dam ruh te. Da wan eriong long kumno tharai phi nud. Pyrkhat ma phi kine lei ki don ha kaei, ha duriaw. Ka wan ka jingat phyllung. Wat haba phi don hangne hapoh pyrthei bad ki hapdeng ki briew, ka jingat phyllung kan wan beit. Ka jingeh kan wan beit. Ka jingeh, ka jingjynjar kan wan beit. Hynrei hangne nga sngewkmen eh ba u Jisu u don ha kane ka liang. U don ïa u? Ha kane ka liang. Bad haba u don ha kane ka liang, kine ki don tang kawei ka option ban leit kyrsiew thiah. Leit ïa u? Kyrsiew thiah ïa u Jisu. Phi sngewbang lada don ba wan kyrsiew thiah katba phi dang thiah? Ha? Sngewbang em? Pyrkhat ïa u Jisu pat ngi kyrsiew thiah. Anytime ngi duwai. Dei em? Anytime. Namar U Trai jong ngi u dei U Trai u bym samthiah lymne ïohthiah. Amen. Ha ki Salm ka ong. Nga ngeit hangne U Trai ym dei ba u thiah. Un thiah kumno phi ïa sngewkhlieh? U peit ïa kine ki leh ïa u. U ïeh teng teng shai leh khnang em. Ne? Shai ïeh, shai leh khnang kumne. Ban peit leh ïa u. Bad kine ki synran ngan ong ïa phi balei phi tip. Namar kim pat ithuh mano ba dei U Trai. Ba bun na ngi Khristan ruh ngim pat tip U Jisu u dei uwei. Lada ngi ngi la tip ba U Jisu u dei uwei, ngin ym leit sha ki nongleh byrtong. Ngin ym leit sha kito ki nongpeit kti. Ngin ym leit ngan ong ïa phi sha kito ki briew ngan ong ïa phi ki bym ngeit ïa U Blei ba im. Phi tip da ong Khristan la synran Jisu em. Hynrei synran jong Jisu kine ki ong u dei uei une. Bad ka Bible ka batai, namar phi tip kane ka dang dei ki ong ba katkum kaba ki wad ki ong ba kane ka dang dei ka por kaba U Jisu u dang sdang, ki dang long kumba shi snem, snem tam eh ka ministry ka jong u. Te ki synran kim pat da sngewthuh bha. Haduh lai snem shiteng ruh khlem sngewthuh bha hi ruh. Lada ki la sngewthuh bha kin ym len hi da. Kin ym ïa phet lyngkhuid hi ruh. Uwei na ki u phet lyngkhuid, uwei u len. Mo? Uwei u die noh. Namar kim ithuh. Lai snem shiteng. Hynrei kine lei dang sdang ki ong, une u dei ba kumno ki la shu bud la ka bud, ïeh la ka ïeh. Bad ki la leit bad U Jisu. Bad U Jisu u ai ka jinghikai. Namar haba phi peit ïa ka ministry ka jong U Jisu kham bun ngan ong ïa phi, u pynlut por ban ai ïa ka teaching. Um dei ba u duwai tang ïa kiba pang, hynrei ka por ka jong u phin lap bun ka dei ka jinghikai. Ba u hikai. Bad khamtam u pynbna ïa ka hima jong ka bneng kein. U ong ba ka hima jong U Blei ka la jan. Bad hangne kine ki synran ki ïohsngew ïa kata. Bad phi tip phin da leit sha ki jingïaseng em, kaba thait tam, ka boring tam ka dei ka teaching. Ka dei ne em? Bad kine ki synran ki la shu ïa bud ïa U Trai, hynrei kim pat ju ïoh mad ïa kita ki kambah jong ha ka jingim jong ki. U Petros u la ïoh mad ïa ka kambah shimet, hynrei kine kiwei ki pat da ïoh lut kata kata, ki la ïa bud ïa U Trai. Bad ka Bible ka batai hangne haba ki la leit, ka wan kane ka eriong. Bad haba wan kane ka eriong, ka Bible ka, phin da peit haduh kiwei em, ka um ka rung hapoh ka lieng ka jong ki. Bad ka sngew ba ka lieng kan ngam. Ki sdang ban ngam. Bad kine ki da leit ban kyrsiew. Ki da ong, Jisu, khie noh. Mem suidñiew ïa ngi ruh. Ki da ong ïa u Jisu. Namar balei? Ngi teng teng ruh, Trai, mem suidñiew mo. Kane jingeh mem ïohi. Ki don lei ba ong, lada U Blei u don, balei mem ïohi ïa nga? Phi dei ïa u ko ba dei ban ïohi ïa phi? Dei ne em? Phi dei uei ko ba phi dei ban ïohi ïa phi? Tang te ki duwai. Bad hangne kine ki synran, phim suidñiew, namar phi dei ki synran ki la khluit, ngi la ïeh lut baroh, me ïoh thiah kumne. Bad phi shu pyrkhat ma phi, lada ka ngam ka lieng, mano ban ïap nyngkong? Ha? Jisu nang jong ngi? Ki synran te dei nongtong dohkha ba kham bun. Ki nang jong ngi ne em nongtong dohkha? Nang em? Jisu nang? Mistri da. Dei ne em? Ngam tharai re, nga tharai. Wat da jong ngi. Tharai la. Hoi, nga tip pat da kan ym ngam. Namar ka um kan ym pdiang ïa u, un per sha jrong. Bad phi tip, phin da kynmaw ruh ba phin da peit hapoh ka um, haduh u briew u la ïap em, um ju ngam shapoh, ka met kan per beit. Dei em hapoh ka um? Ka long kumjuh ruh lada ngi la ïap noh na bynta jong kane ka pyrthei bad ngi im ha u Khrist, kane ka pyrthei kam lah ban pynngam ïa ngi. Ngin per ha kane ka pyrthei. Amen. Bad ngin sa her ha ka jingrong noh. Amen. Hynrei lada ngi dang im, dang don mynsiem, ka leh kumno ka um? Kata ne. Bad ngi sa ong don puri hangto. Kano da ri jing teng teng. Don puri ba tan. Namar ngi dang don jingim kan tan. Haba ngim don jingim shuh ka leh aïu? Ka per. Dei ïa? Dei kata nga ong phi. Ïap namta jong kane ka pyrthei. Im namta u Khrist. Phi lah ban per ha kane ka pyrthei. Amen. Bad shisien ba phi per phin her beit. Amen. Ka Baibl ka batai hangne ba u Jisu u thiah ki synran ki kulmar. Phi tip, ïoh kaei kaba ngi ngi kulmar em. Ngi ngi sngew kane dei ka jingeh kaba khraw tam. Ïa u Trai u peit kata em. U ong, kane ka jingeh nga thiah kaba. Ha? Peit jane u Jisu, kine khuslai kine u Jisu te. Jai. Ba jai jai. Dei kata u ong kumno ha ka gospel jong Mathaios. Lynnong kaba 11 u long ka jinglong ba kumno jong u Trai u don. Te ngin ïa peit ha kane ka por. To shim ïa ka lyngkor jong nga ha phi. To hikai ruh na nga, naba nga uba lui lui bad uba rit ha ka dohnud. Te phin shem kaba jahthait ha ka mynsiem jong phi. Phin shem kaei? Phi tip u Jisu ba u thiah em u shem jahthait te hangto. Ha ka mynsiem. Kine synran jai u. Oh, phi kulmar. Kine ki synran kulmar ne. Hynrei Jisu jai. Kat hangne lei ki ong ko Kynrad mem suidñiew satia ba ngin sa ïap. Kine ki ong ngin sa ïap. Lada u khie me la ïap mo. Lada u ong kumta te rai. U khie, ka Baibl ka ong haba u la khie te, u shu ong no u sneng. U sneng ïa kaei? Ïa ka lyer bad u kren ïa ka duriaw. Balei um sneng ïa ka duriaw, kren ïa ka lyer? Sneng ka mut ka kyntien nga lah ban ong phi, ka voice ka la heh ban kynhied, ban phah sangeh. Namar ka duriaw ka khih namar ka lyer. Phi ïoh? Kam dei ka duriaw ka khih hi da lade. Namar kaei? Ka lyer. Phin hap ban sngewthuh. Phi hap ban sneng ïa u Soitan. Kren da ka jingïeit ïa para briew. Amen. Ngi pat ngi sneng ngi briew, Soitan pat Soitan mih noh. Ïoh, hap dumok ïa no? Ïa Soitan, ym dei dumok i briew. Phi sngewthuh em? Ngi pat. Dei kata haba da ïoh don ba ïoh bor jingtum ngi shoh ïa i briew phi. Mih! Da ong ruh mih! Eh? Eh? Ti briew bapli. Da la jam em? La blu lut ki dur. Namar ngim tip ïa no ban sneng bad ïa no ban ong. Phi ïoh em? Dei kata, ngi sneng ïa ki khun jong kiwei, ngi kren da ka jingïeit khun la jong. Mynta, ha kane ka juk. U Jisu u ong ïa kaei, ïa ka duriaw, u sneng ïa kaei. Ka la jai jai em. Bad ka Baibl ka batai ka jai jai ruh haduh katta ba ka ong ne. Bad haba u la khie, u la sneng ïa ka lyer, bad u la ong ïa ka duriaw, long jai jai. Wat khih shuh, kumta ka lyer, ka la jem jai. Ka la aïu? Bad ka la long kaba jai jai. Hadien kata kine ki synran, ba u Jisu u ong tang kumne kine ki synran, ka Baibl ka ong. Te u la ong ha ki, balei ba phi long ïu? Sheptieng katta katta. Sheptieng ïu kine? Sheptieng ka lyer? Sheptieng kaei? Jingïap. Ym tieng lyer. Ym tieng ka jingkhih phaloh jong ka duriaw. Tieng ïa kaei? Jingïap. Kynmaw. Ngi ngi tieng ïa lade hi. Ïa ka jingïap. Don u briew ba lah ban im shirta? Ha shisien ba la kha, kaei kaba thikna ba u briew un ïoh? Te ngi tieng pat ïa kata te kaba thikna ba ngin sa ïoh. Bad u Jisu u ong, phi khlem sngewthuh mo kaei kaba nga la hikai? Balei phi duna ïa ka jingngeit, phi dang tieng sa ka jingïap, phi long synran jong nga. U Jisu u tieng ka jingïap. Em, te u kwah ki synran ruh kin ïai tieng, ki synran ba ki long kumno? Ki tieng. Bad u ong phi dang tieng ïa kata ka jingïap. Phi dang kham kheiñ kor ïa la ka jong ka jingim. Uta uba la duh noh ïa la ka jong ka jingim namar jong nga, un im kein. Hynrei kine kim sngewthuh ïa kata, ki dang pyrkhat ïa ka jingim jong ngi, ïoh ïap. Ngam pat leh ei ruh em. Ngi ïoh ïap ne kyrta. Don ba peit hangne ba thiah pang phi la thiah mynta 10, 11 snem. Ym ïap hi ruh. Ba phin ym ïap hi ruh, namar U Trai u ong, ngan pynim ïa phi namar ka burom jong nga. Te ngi sngew ban ïap te, ngim ïap, ngin im. Amen. Dei kata ka Salm ka ong ba, ngan ym ïap, ngan im. Amen. Bad ka Baibl ka batai. Hadien jong kane ka la jai jai, kine ki synran ki kylli dei uei une, la kut ka por ka la ïaid. Hadien katto katne por pang, Ngin ïa peit na Gospel Mathaios lynnong kaba 14. Hangne u Jisu u bsa ïa ki 5000 ngut. Bad hadien ba u la bsa ïa ki 5000 ngut, phin lap na ka dkhot kaba 22, u ong ïa ki, kumne kumne ruh u Jisu u la kyntu ïa ki synran jong u ban kiew halor kata ka lieng bad ban leit noh hashwa jong u sha shiliang, katba u dang pyllait ïa noh ïa ki paidbah. U dang ïoh? U Jisu khublei ïa iwei pa iwei, ong, khie sa leit suk. Ki synran ong kumno? Ong kumno? Ki dang leit noh. Synran ong, best. Ngin leit noh. Amen. Bad khamtam 12 tukri la ïoh. Phi ïoh em? Ïoh? 12 tukri, da ong mynta 12 tukri jingkynshew la ïoh. Phi ïoh em? Trai ong, khie, khie, Mesia dang leit. Bad u Trai u pyllait ïa ki. Bad kine ki la kiew ha kata ka lieng. Bad ka Baibl ka ong, haba u la pyllait ïa ki, bad ka Baibl ka ong ba u Jisu u la kiew na marwei, u la leit ban duwai. Bad haba la janmiet, ka Baibl ka ong haba u la don marwei, dkhot ba 24 ka ong, hynrei man kata ka lieng ka la don hapdeng ka duriaw, ïa kaba la pynkhih eh da ka jingat phyllung, naba ka lyer ka la beh pyrshah. Te ha ka jingap miet kaba saw, u Jisu u la leit ha ki, u da ïaid ha ka duriaw. Hangne ka Baibl ka ong, ha ka jingap miet ba saw. Haba ka lieng ka don hapdeng, lada phi pule pat sha kiwei ki gospel, namar kine ki don ha kiwei kiwei ki gospel ruh, phin da ïohi ba kine ki synran em, ki la pyrshang ban kieng ïa kata ka lieng. Katba ki la ïa ban kieng, ba kin ïa poi sha kata ka ryngkew. Hynrei kim lah, namar ka lyer ka beh pyrshah ïa ki. Bad ka wan biang kata ka jingat phyllung ha ka duriaw. Sien ba ar. Sien ba nyngkong mano ba don? Leslie Kyrsiew Thiah. Sien ba ar pat? Lem no pat. Phi ong mo, ka history ka shu repeat. Ka la repeat biang ne em? Lem no pat mynta. Ka la repeat biang mynta, hynrei ka jingïapher, mynne u don u Jisu, nang lah ban ong, khie noh Jisu. Mynta, ïa no. Hapdeng. Ka wan biang, nga lah ban ong ïa phi, kynmaw. Na kawei ka jingeh, hadien sa kawei ka jingeh. Bad lada phi peit na ka Testament Barim ruh, kita ki paidbah jong ki khun Israel, ki lait na ka kti jong u Pharaoh. Ki poi sha ka duriaw ba saw. Na ka duriaw ba saw, ki poi ha ka jaka bym don um. Na ka jaka bym don um, um don bam, kumta ter ter. Ka mut kawei hadien kawei hadien kawei. Bad hangne kine ki synran, nga da ong ïa phi, kaba nyngkong ka lyer, ki ong ba u Jisu don, ki dang kylli, ei, uei une uba pyllait ïa ngi. Mynta, hangne ruh, ki la ïashong. Bad haba phi peit hangne, ka Baibl ka batai ba kine ki synran haba ki la ïashong ha kata ka lieng ban leit noh sha shiliang ba u Jisu u ong ïa ki. Namar ki ïa mut leit sha Genesaret, mynne ha kaba nyngkong ki mut leit sha Gadara. Ha Gadara u don uta u briew ba don ïa ka bor jong ka jingdum, bad ha Genesaret don bun kiba pang. Bad hangne ka ktien ka jong u Trai ka ong ba u Trai u phah noh ïa ki. Kine ki synran jong u Jisu ki la ïashong ha kata ka lieng ban leit. Bad ki pynkohnguh ïa lade ha u Trai, bad u Trai u leit ban duwai. Hynrei ka Baibl ka batai ki ïa long marwei pat ha kata ka lieng khlem u Trai. Ki don 12 ngut, kim lah leh ei ei hi ruh em ïa ka ban pynjai jai ïa ka lyer lane ïa kata ka jingat phyllung. Nga lah ruh ban ong ïa phi, la ngi don katno ngut ki paidbah ha ïing, katno ngut ngi don para briew, lada u Trai um don ryngkat, ngim lah ban leh ei ei ruh em. Ngim lah ban leh ei ei. Ïa kata ka lyer kaba beh pyrshah ngim lah ban pynsangeh ban sneng. Lane ngan ong ïa phi, ngim lah ban pynjai jai ïa kiei kiei baroh. La ngi shong katno sien meeting ngim don jubab ba ngin leh kumno. Namar balei? Para briew ngim lah ban leh ei ei. Hangne ki don 12 ngut. Bad kane ka dei kham hadien. Kaba hashwa la dep, kane ka dei kham hadien. Bad kane ka dei ka por ba ki la kham ïasan, kham ïasngewthuh. Bad ki la ïohi ba u Trai u la leh ki kam bah lyngba ki kti jong ki ban bsa ïa kita ki 5000 ngut. Ki la ïohi lut ïa kata ka kam bah por mynsngi ba kumno U Blei u pyndonkam ïa ki keiñ. Une uba ki bud keiñ, une u Trai, U Blei jong ki, u Jisu ba ki bud ïa u. Hynrei por da miet ka wan kane ka eriong. Ngam tip na pdeng jong phi. Mynta hangne phi ong amen. Phi da la mih nangne phi poi sha ïing, ngam tip kaei ka eriong kan don ha ka jingim jong phi. Ne phi ba peit, mar syn peit, oh, ïoh, so ïoh mynsiem ngam tip, so shiphang ka wan kaei, kita ki eriong. Hangne ka wan kane ka eriong. Ki erlang thari ban ïaleh ba ka don ka jingat phyllung bad kine ki synran ki don hapdeng jong ki. Bad khamtam eh kine kim dei ruh kiba malu mala, ki dei ki nongtong dohkha. Ki la ju experience ne ki la ju ïakynduh ïa kum kine ki, kum kane ka lyer. Hynrei ka Baibl ka da kren shai hangne ka ong kumne, ngan kwah ban pule biang ïa ka dkhot kaba 24 ka ong ne. Hynrei mynta kata ka lieng ka don hapdeng ka duriaw, ïa kaba la pynkhih da ka jingat phyllung, naba ka lyer ka la beh pyrshah. Kane ka lyer kaba ka beh, kam beh na ka bynta jongno jongno hangta duriaw. Ka beh na ka bynta kane ka lieng ba kan ym poi sha shiliang. Kynmaw ki lyer ba ki beh ha ka jingim jong ngi, ki beh na ka bynta jong ngi ban pynlong ïa ngi ba ngin ïai poi sha shiliang. Ngin ïai poi. Ngan ong phi sha bneng. Dei ka bynta kine ki jingeh ki wan kane kane em, ban pynlong ïa ngi em ba ngin long hapoh jong kata ka jingeh, ba ngin shu ïam sah, ngin sngewsih sah, bad ngin thnum ïa U Blei. Ban ong balei Blei ka jingim jong nga ka long kumne. Ngam ïohi ka jingkyrkhu, ngam ïohi ka jingbha. Ngam shem ïa ka jingisynei ka jong me. Ka beh pyrshah ïa ngi. Kynmaw ka lyer haba ka beh pyrshah em, ka pyrthei phin da ïohi ba phi phi don. Ne nga nga don, phin da ïohi ka long ka jingat phyllung suda. Shiphang la kiew, shiphang la hiar, shiphang ka business i kumba la biang eh, shiphang i ka business kumba hap ban khang noh, shiphang ïohi ha ïing ani ka jingkmen, shiphang mar syn poi ha ïing, wow, ka thma. Phim sngewthuh balei ka mih ka thma, phim sngewthuh balei kine ki khun, shiphang i kumba ki ïaid beit, shiphang i kumba ki ïaid kynriang, balei ki long kumne? Balei kine ki eriong ki wan katne ha ka jingim jong ngi? Namar balei? Kynmaw kane ka eriong ba beh em dei u Soitan. Namar ka Baibl ka ong dei u syiem jong ka suiñ. Ha ka shithi sha ki nong Ephesus, une u beh beit, u beh pyrshah beit ba kan mih ka jingat phyllung ha ka jingim ka jong ngi. Ba kine ki synran ha kaba nyngkong ki ïoh, mynta ruh ki ïoh ka jingïapher. U Jisu u don ha kaba nyngkong, hangne um don. Un leh kumno? Bad U Trai u ap haduh ka jingap miet kaba saw. Kaei kane ka jingap miet ba saw mut katno baje? Phi hap ban sngewthuh katno baje. Ka jingap miet kaba nyngkong ki sdang naduh 6 baje janmiet haduh 9 baje. Kaba ar 9 haduh 12. Kaba lai 12 haduh 3. Kaba saw 3 haduh 6. Phi sngewthuh kata dei hapdeng 3 haduh katno? 6. Hapdeng kaba kynjah, silent night. Dei kata por dei shi bang thiah dei nam. Ki shu ong nongtuh dei tu por. Mo? Bad kane dei ka por kaba saw bad U Trai u wan. Kaba mut ki la thait, kim don bor shuh. Kim lah shuh ban ïaleh da lade. Bad nga ngeit ki la shu ong give up noh. La biang. Bad itai dei por ruh ba ki ngeit, ba ki puri, ki rngai, kumta ter ter ki ïaid. Ki don beit ka jingngeit, ngano, wat da dei synran Jisu kita tip ba don. Dei kata ka ktien ka jong U Trai ka ong ba U Jisu u wan ban ïaid, u leh aïu? Namar U Jisu um dei tang ba u thiah ha ka lyer. Haba wan ka eriong, u lah ban ïaid ruh napdeng ka eriong ki erlang thari. Amen. Kynmaw tang ba U Jisu u ïaid, to ngan kwah ban buh jingkylli phi. Haba U Jisu u ïaid ha kata ka lyer ïong ki erlang thari, ki jai jai noh? Ha? Em, U Jisu u leh aïu? U ïaid. Tang ba U Jisu u don, kin don beit kine ki eriong, hynrei kam pynsangeh pat ïa ka jingthmu ka jong U Trai. Kam pynsangeh ïa ka jingthmu ka jong U Trai na ka jingim jong nga jong phi ruh, haba ki wan ki jingeh ki jingïaleh. Bad ka Baibl ka batai hangne ba kine ki synran ki dang long ha ka pdeng kata, U Jisu u ïohi ïa ki, ka Baibl ka batai. Lada phi peit da kawei gospel, U Trai u da ïohi ba ki don ha pdeng jong ka jingeh, u leh kumno phi tip? U wan ban ïaid na kata ka lyer. Namar phi tip balei? Kine ki synran kim pat nang haduh katne ruh ïa ka ban sneng bad ïa ka ban kren. Teng teng ngi la long Khristan, ngim nang ban sneng, ngim nang ban kren. Trai u ong lyngba ki kti jong phi ngan leh ki kam bah, hynrei ngim pat tip kumno ka kam bah ka long. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Jisu haba u wan ban ïaid, haba ki la ïohi ïa U Trai na jngai ki ong kumno? Ka Baibl ka ong te haba ka jingap miet kaba saw, dkhot kaba 25. Haba U Jisu u la wan ban ïaid halor kata ka duriaw, haba kita ki synran ki la ïohi ïa u ba u ïaid halor ka duriaw, ki la sngew kiew eh, ki da ong, ka long ka rngai, te ki la lynñiar na kaba sheptieng. Shu pyrkhat ma phi. Ha kaba dum tliw eriong ha duriaw. Shu ïohi ba phong ka jaiñ kaba shu her. Wur. Long kumno? Ha? Phin long kumno? Ha? Phin ong Jisu. Ha? Phin ithuh ïa ka dur haba peit da miet. Haba ym don light. Ithuh re em? Pyrkhat Jisu ban ïaid beit. Namar kam pat ju jia mano mano ba u briew un ïaid halor ka um. Mynta te ka jia. Kito kiba leh magic ki, ha, mind trick mo. Ki ïaid kata. Dei ne, mynta dei, mynta te trai kim long kim ong re. Leh jadu la ong da, leh magic. Ha ka dei ka por phi. Pyrkhat phi lai phi step phi kumto te phi. Ka ong ngam dei tang kine ki synran te ma ngi ruh ngi la lynñiar trai. Ki ong aïu pat. Rngai namar phi leh phi tip. Ki ong ba bun te ba la ïap hangne um. Ba bun ba la ïoh. Ngi leh haei ba la ïap mynsam nangta lynti ym trai ïaid shuh lano lano ruh. Dei em? Shu ai tang la lung em trai. Huh, to ka ïing hangto shu la bna ba la ïap mynsam. Oh, ka ïing don ksuid to. Ym lah die shuh. Haduh riaw lei ba bun ba kine sia. Ti ïohi soh wan ruh. Hajan jong ki. Ki kita kat ba nang kwah ban phet, te dang wan hajan. Ngi leh em dum, lynñiar re. Don ba bun ruh ki briew, trai wan hajan jong ki, ki dang lynñiar. Bad ki dang sheptieng de. Phi tip dei kata, bad leit jingstad em duh shakhmat, ïa kyllon shibit ki dang sheptieng de phi. Ïa ka bor jong Blei ruh. Hynrei da leit pat sha ki phet. Da leit sha ki concert, nga kwah ka seat shakhmat duh ban shad. Da leit jingstad phi teng teng shu long mynne shu peit. Ngam kwah. Ngam kwah. Dei ne em dei, ba bun. Kine ïang sha shadien. Hat kito kiba la ïoh pat em, nyngkong nyngkong wan shakhmat wut kine mareh. Kito ba pat ju ïoh. Bad nga ong ïa kine, ka Baibl ka ong nga sngewtynnat ba kaei kaba jia bad ki em. Ka Baibl ka ong ki la lynñiar. Nangta ki la ïoh. Phi da ïoh bor mynsiem ruh phi da i kata hi. Phi i ba ki khynñiuh. Phi i ba ki lynñiar. Hynrei kim sheptieng shuh, ki kmen pat. Amen. Amen. Bad hangne U Trai wan. Kine ki ong dei ïa u. Shuwa phi dei ba la mut lei ïarap ïano ïano. Ki ong phi dei rngai, phi dang leit shuh hajan. Jisu dang leit hajan, kine ki ong ïa u. Rngai mut ïa u. Ym dei tang kito ba khot Belsebul ïa Jisu. Wat ki srar ruh ki khot ïa u. Phi sngewthuh, ki khot ksuid ïa Jisu. Oh, ïa phi. Kata por. Lai baje mynstep ïohi kita. Lada ba dei mynta Khristan ong nga ïohi paw. Don ba wan ban ïaid. Pyrkhat phi ba ïohi ki la lynñiar. Bad kat dang lynñiar dang wan hajan. Haduh ba U Trai u ong hynrei U Jisu kumne kumne ruh u la kren ha ki. U la ïoh? Shu mut nga pyrkhat nga shu mutdur shimet mo. Lada u khlem kren U Trai ki leh ïa U Trai. Don ba ong jublum, don ba ong kawang kawang la kane. Dei dam, eh? Nga shu pyrkhat ha tu por. Lada U Trai um kren noh ka jia aïu. Bad U Jisu u ong hangne, wat sheptieng. U ong ïa kita. To sngew shlur, dei ma nga, u ong hangne, to sngew shlur, dei ma nga, to wat sheptieng, u ong kumno? Phi tip teng teng em wat ka burom U Trai ka wan ha ngi, ngi sheptieng ban pdiang ïa kata. Ba bun ki briew ki sheptieng ban pdiang ïa U Trai. Trai u ong to sngew shlur, wat sheptieng, dei ma nga. Amen. Te teng ngi sheptieng. Lada buh kti ki pastor shu ïoh bor mynsiem, oh, nai, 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 nai. Phi tip ngi lada ngim pat mad, ngim pat sngewthuh da. Dei kata ngi sheptieng. Wat ju leit pat duwai ma kita, tang shu duwai kita kyllon. Hynrei phi tip, phi da la ïoh mad em. Wow. Ka kham bang. Bad U Jisu u ong, wat sheptieng, long shlur, phi tip. U ong kumno kine? To sngew shlur. U ong kumno? Phi tip nga peit kine ki synran thik long kum ma ngi te. Ngi em ngi dei ba tieng put bha. Ngi dei kiba kumno? Naba rieh ba rieh nud kawang maw, naba paw pat. Trai u ong kumno ïa ki? To sngew shlur. Sngew ïa u? Sngew shlur. Phi tip ban leh ïa ka pop ngi sngew shlur. Na ka bynta U Blei ngi sheptieng palat. Balei ngim sngew shlur na ka bynta U Blei? Ka Baibl ka ong U Blei u khlem ai ngi ka mynsiem sheptieng ha ka 2 Timothi. Nyngkong hynñiew. Khlem ai ngi mynsiem sheptieng, hynrei kaei kaei na bynta jong U Blei pat, ngi shu sheptieng beit. Nga dei ban ai ne em kawei ne 10. Ïoh iti pastor shu pan. Nga dei ban leh ne kane. Hynrei da don ba ong, lada phi thep pisa katta, phin sa ïoh katta. La sngewshlur thep, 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 thep. Hadien kano, te company, ym dei tang ba thep la jong ki paralok ruh. Phi tip pha da leh kumto pynïoh kumta, la pynngop ba bun. Haba kut la jong ruh ym ïoh, kito ruh ym ïoh, kito bad ki trok. Ma pha pha ong. Hynrei ba dei ba te bad U Blei pat u ong to tynjuh la ngam plie ne em ka jingkhang pdeng. Tip jingkhang plie ne em plie ne. Kato dei Testament barim, ym dei shuh ha Testament thymmai. Phi tip ki don ha ki ïing mane lei em, ki nonglum jingainguh te ki dei ban heh ksah long bali gym. Phi tip balei ïoh? Ba bun khutia palat. Dara. Bad por ba ong ai jingainguh em long kumba long melody. Tang, tang, tang. Ym dei silent. Balei ngim sngew te? Namar U Blei kaei kaba u ong em ngim shlur wut wut ban leh. Kaei ba ka pyrthei ka ong pat ngi leh ïoh. Ngi shlur. Ngi shlur em. Hynrei kaei ba ong U Trai pat em, ym te ban tynjuh ruh. Tynjuh ne tynjuh, nai tynjuh hi da. Ngi long kumta te. Balei ngi long kumta? Kine ki synran jong U Jisu. Ki don bad U Jisu, ki ithuh ka rukom ïaid ruh te phi. Phi tip, ka lok, lada ka ïeit shisha ïa u lok, ne u lok u ïeit shisha ïa ka lok, em sngewthuh beit ba da ïaid. Tang shu ïaid la sngewthuh de em. Ba lada phi sngewthuh i khun la jong kiba ïaid, kiba ïaid, kiba long kumto ne, kiba long kum, la sngewthuh, ita de ita. De em. Hynrei kumno ïa U Trai em sngewthuh de. Haba dei synran jong U Trai, dei ban sngewthuh de U Trai em ba wan. Namar balei phi tip, ngim long shim khia, ngim long serious bad U Trai. Ka jingïadei jong ngi bad U Trai kam long serious. Dei kata, ha ka shithi Thessaloniki lynnong kaba 5 ka kren kumne bad ka ong. Bad hangne u Paul u da kyntu ïa ki para bangeit hangne. Ïa kane ka bynta, ha ka dkhot kaba 19 ka ong, wat pynlip ïa u Mynsiem. Ngi kynmaw ngi don ha kawei na ki seminar ba ngi don jingïaseng. Te ngi use generator. Kita ki khynnah ki shong te generator. Te ngi dang kren ita dang leit pynlip. Ngi dang kren ita dang pynlip. Namar i sngewtynnat ban pynlip. Ba ka lait sawa. Ba i lei ngi ba hadien ba leit pynlip. Sawa than. Phi tip, u Soitan, ha kata ka sngi nga ïoh kane ka jingmut. Soitan u long kumta. Namar ngi dei ki Khristan ba shisha ngi sawa bha. Ba u Soitan em u kwah pynlip na klak. Klak. Lada ngi dei ki synran kiba shisha. Kynmaw, u Soitan un wanrah ïa ka eriong ban pynlip ïa u Mynsiem na ka jingim jong phi. Ban pynlip ïa u Mynsiem jong U Blei bad khamtam ban pynlip noh sngewbha ïa ka mynsiem jong phi. Ïa ka jingim jong phi. Ba un knieh kynthet noh na ka jingdon ryngkat jong U Blei kein. U kwah ïa kata. Bad hangne kine ki synran nga lyngngoh ba ki khlem sngewthuh ba u dei U Trai ba wan ban ïaid. Don ruh ba bun na ngi haduh mynta ngim sngewthuh ba U Trai u ïaid lang bad ngi. U don lang bad ngi. Hynrei ngi dang sheptieng pat. Ngi dang sheptieng. Dang sheptieng ban ïap. Dang sheptieng ïoh duk. Dang sheptieng ngan ong ïa phi ba. Ni tip ïa long kumno ki khun. Dang sheptieng bad ha ïing shait thoh pat. Christ is the head of this house. Baroh bun ki ïing ki shait thoh. Hynrei kata ka ïing da rung bun sien ki ïing ba tieng put pat. Kim shaniah ba U Khrist u dei u khlieh shisha te. Kim shaniah. Ngi shu thoh. Ba ka Baibl hangne ka ong ba kine ki ïohi ïa U Jisu kum rngai. Nga ong phi lada dei nga jaka Jisu ong dep shato nga leit noh. Me sha kyrmen ïa nga. Hynrei ainguh ka jingïeit ka jong U Trai ba U Trai u ong long shlur. Nga dei ma nga. Ong no? Dei ma nga. I am. U Moses u kylli. Lada ki kylli kyrteng ngan ong, mano me dei, u ong kumno? Nga long uwei uba nga nga long. I am. Bad haba dei ma nga, phin da peit kane jingshisha Greek ong, I am, u ong. U ong I am, U Blei u lah ban ïaid na duriaw. Amen. Namar U Blei uba la shna ka duriaw. Phi tip U Jisu u pyni ka nuksa u ong ha bneng yn ym don um shuh, kan dei ka duriaw ïit. Bad hangta phi lah ban ïaid. Phi ïoh, bad u pyni lypa kane ka khyndew ka lah ban long ka bneng. Lada phi ngeit, phi lah ban ïaid. Amen. Bad U Jisu u pyni lypa ïa ka bneng ïa kine ki synran, kine ki synran ki ong dei rngai pat. Haduh mynta ruh phi da ong ïa ka bneng, ki ong te, mano ba ïohi. Ki ong kumta, dang dei rngai ta. Jisu u ong to long shlur dei ma nga, hadien kata u mih sa uwei u synran u ong dei ma me. Shah ïa nga ban wan. Ais. Katno ngut na phi, phi kwah phi ruh phin ïaid duriaw? Shisha phin ïaid? Heh? Heh? Ka Baibl hangne ka ong, Petros u ong, dei ma me Trai, khot ïa nga, ngan wan. Ngan ïaid halor ne kum. Kine 11 ngut ki long, peit ne balain. Peit, peit, la leh balain biang hangne. Phi tip sha don na klas te da leit skul. Sha don u khynnah ba kham balain. Ba leh start kumta kiti kiwei ki, i jing i bang tangon kamis la da tied bel kata kamis di ban mih une ba da kali kali. Sha don em na, ba da leit skul. Don em, sha shun duh itu ba leh balain. Ym ju don ba treh ban ïalang paralok itu balain. Namar kulmar lut namta jong i. Phi ïoh em? Bad hangne, u Petros u dei uta. Dei ma me Trai, shah ïa nga ban wan. Kine ki long peit ne. Une u la leh balain biang hangne ruh. Shi, shi, shi. Haba kyrteng kaba mut mawsiang. Maw. Men sangam me. La tip u dei u Trai ki la kmen wan noh Trai la biang. Hynrei une uwei kwah leh start. Oh shah. Shah. Bad ka Baibl ka batai. U Jisu u ong kumno? Wan. Bad haba u Jisu u ong wan, ka Baibl ka ong, u te u la ong, to wan. Ha ka dkhot ba 29 phin da peit lem bad nga na ka ktien ka jong u Trai. U te u la ong, to wan. Te haba u Petros u la hiar na kata ka lieng, u la ïaid halor ka um. Amen. U la ïaid hei? Halor ka um. U la hiar bad u la ïaid. Wow. U sngew kumno tharai? Ha? Balei u lah ban ïaid halor ka um? Ha? Ba u Jisu u don ha um. Shaphang u Jisu u don ha lieng, bad Petros u hiar hapoh um, u ong ngan ïaid nga. Phi ïoh? Dei kata pynhiar ïa ka kjat jong phi haei ba u Trai u don. Amen. Ki don ki briew ki pynhiar ïa ka kjat jong ki haei ba u Trai um don, dei kata namar kata ki ïoh jingeh sah. Ki don ba ong, Pastor, nga bet sha kam jong U Blei ngam ïoh jingkyrkhu, nga ong nga. Ïoh ka dei ka jaka pat ba u Trai um don hangta. Phi hap sngewthuh u Trai u don em. Haba ki nongrep ki sngewthuh haei ban leit bet symbai. Kim leit bet symbai ha jaka ba don maw. Haei ba bun thied dieng, ki symbai ki tip ban ym mih. Ngi hap sngewthuh haei ba ngi bet ka seisoh ne em. Lada kam seisoh, sngewthuh ba ka dei ka jaka ba bakla. Bad hangne nga shu pyrkhat phi lada u Jisu u don ha ka lieng bad sa ong, Jisu, shah mo nga ruh ngan ïaid, nga kwah experience. Kumba me la ïoh ngat, nga ruh nga kwah. Tharai mar syn ïoh hi em, jingling. Namar lada une u juh u briew ha ka por jong ka eriong erlang tharai u da ong, ap, ngan ïaid. Tharai kine ki synran kin ong kumno? Phi um kham nud ban ong ïa kata namar kam pat ju wan ha ka jingpyrkhat. Bad phi te pyrkhat u Petros tharai la ju ithuh khana. Me tip nga kylla ba mut kumno. Ha katu ka sngi ïa. Ym don lieng mynno mynno ba ai ïa u Jisu. Tang nga nga ai ka lieng jong nga. Namar u Jisu donkam lieng de. Nga pat nga ba sbun. Nga nga ai ka lieng. Ba un ïoh ïalap. La sa rong hata, kata ka sngi u Jisu ban ïaid halor um. Petros ong, tat, dam ai lieng ruh Jisu ïeng te halor um ban ïalap. Phi ïoh em? Tang tang ngi kum sarong, dei na. Dei tu khana kane jong nga. Dei kata ngi da shna ïa peit. Itynnad em jong nga. Kaei kaei ruh ngi don kata mynsiem, tharai Petros u don ïa em, tai jinglong ruh. Ha kata ka sngi te. Dei u Trai. Nga ïa kine nga ithuh khana to shi u Trai u donkam ka lieng jong nga. Bad tharai u ong. Nga kham ïoh dohkha khnang to shi da miet. Namar nga tip Jisu sa wan mynstep, ïoh ym don lieng. Teng teng ngi nang ha ban thaw ktien dei ne em. Ngam tip Petros u thaw ktien ïa u, hynrei kata ka sngi te u kylla ba mut, u ong Jisu ym donkam ïa ka lieng, dei ma nga donkam ïa Jisu. Dei kata u ong Jisu shah ïa nga ban wan ha me. Namar u me mem donkam ïa kane ka lieng, dei ma nga ba donkam ïa me. Kine kiwei synran khlem sngewthuh. Balei kine kiwei synran khlem ong? Namar u Petros u sngewthuh ba hangne nga lah ban ong ïa phi. Ba u Petros nga ngeit hangne ba u sngewthuh ba u Jisu um donkam ïa ka lieng jong u ha katu ka sngi. Dei ma u ba donkam ïa u Jisu, dei kata u ong shah ïa nga ban wan ha me. Kynmaw ngi ngi donkam ïa u Jisu. U Jisu khlem ma ngi ruh u long. Lada phi ong, em u la thaw ïa ngi ban mane. Lada phi pule Nehemaïah 9:6. Nga ngeit ka khmat jong phi kan plie. Ka ong kumne. Me long u Trai tang ma me hi, me la thaw ïa ka bneng, ka bneng jong ki bneng, bad ïa ki paidbah jong ki baroh, ïa ka khyndew bad kiei kiei baroh katba don ha ka, ïa ki duriaw bad baroh katba don ha ki, bad me kyrshan ïa ki baroh, bad u paidbah bneng u mane ïa me. Wei? U paidbah bneng, ym donkam te ïa ngi. Paidbah khyndew ym donkam te. Mano ba mane? Namar ngi ngi sngew ba ngi ngi la ai ïa u Trai, kynmaw ngi ngi donkam ïa u Trai, u Trai ym donkam ïa ngi. Lada phi ong em u Trai donkam ïa ngi ban ïalap ïa gospel, phin da pule kitab Jingpynpaw ka ong. Haba khatduh ki angel kin ïalap. Ki angel kin ïalap. Ka mut wat ïa kata ruh ngi la long sideline lypa. Ngi donkam ïa U Trai, kynmaw U Trai um donkam ïa ngi. Hynrei namar ka jingïeit ka jong u ïa ngi. Amen. Ka dei kaei? Ka jingïeit jong u. Long te khyllung te teng teng. Shai leh phoi ïa phi te. Phin da don khyllung rit te phin da pyndom ki la leh phoi te. Bad phi shu ong beit to la biang khie leit. Phi ruh phi leh lang kham shiphang em phin da peit. Phi phin ym leit kdup te khyllung, te khyllung don kdup beit ïa phi. Namar i sngewthuh ba nga donkam ïa ine. Ka long kumjuh ma ngi ruh. Kynmaw. U Trai um donkam ïa ngi, ngi ngi donkam ïa U Trai. Ka dei tang ka jingïeit jong U Trai la pynim ïa ngi. Hangne ka Baibl ka batai u Petros nga ngeit hangne u sngewthuh ïa kata te ba U Trai u khlem donkam ïa ka lieng ka jong u, dei ma u donkam ïa U Trai ha ka lieng ka jong u. Dei ma u ba donkam ïa U Trai ha ka lieng ka jong u. Dei kata u ong shah ïa nga ban wan bad u la leit bad u la ïaid ha ka um. Wow. Nga shu mutdur ka experience kaba kumno. Haba u ïoh namar u briew ba nyngkong duh ba la ïaid halor um dei u Petros. Shuwa kata u dei U Trai. U dei u briew hynrei u dei ruh U Blei. Phi ïoh bad u ïaid ha kata ka um bad u peit ïa U Trai. Hynrei ka Baibl ka ong ka eriong ka kham pat sangeh. Ka jingat phyllung ka pat sangeh. U kum phai noh, la kum pynlip noh ïa u mynsiem, ba ong shithi Thessaloni. La kum peit. Ngam. Bad haba u ngam, u tip tang kane u ong. Ka Baibl ka ong la ïaid halor um, bad u la leit sha U Jisu, hynrei haba u la ïohi ïa kata ka lyer kaba jur. Phi tip ka lyer ba jur, mut mo phi tip ne. Pyrkhat u ïaid ha um em. Ngi teng teng ngi shah i ka dur na ka shu long at jingat phyllung ne u ïaid beit beit em. U long kumne ka tiaw, ka long kumne em, da at phyllung. Kiew ïar. Kiew, Jisu la jrong jrong, Jisu la rit la rit, Jisu. Phi sngewthuh em? Bad ngi ruh, ha kane ka pyrthei. Ong phi ngi tip tang katto katne. Ba ngi ïohi tang katto katne, bad ngi dang long kumba i byrngut byrnget ka Baibl ka ong. Na ka shithi kaba nyngkong nong Korinth nong ba 13. Te kata bun sien ngi artatien noh. Ngi artatien. Namar ngi dang i, ngi tip tang katto katne te. Dang long ba i byrngut byrnget. Bad ka Baibl ka ong hangne. Hadien jong kane. U ngam te. Namar haba u ïohi ïa kata. Bad haba u ngam nga Baibl ka ong kumne. Hynrei haba u la ïohi ïa ka lyer ba ka jur u la sngew sheptieng bad haba u la sdang ban ngam. Ai nguh ïa U Trai. U ngam. Hynrei u khlem klet ïa ka ban pyrta. Ba ka Baibl ka ong u la pyrta u da ong ko Trai to pynim ïa nga. U ong kumno? U pyrta ong ko Trai bad ka Baibl ka ong kumne kumne ruh U Jisu haba u la kner la ka kti. U Jisu u don ha jngai. Ka Baibl hangne ka ong arsien kumne kumne kaba mut hangtai khyllipmat U Trai u poi noh ha ka jaka kaba u don. Namar U Trai u dang shah. Long thik kumba phi hikai ïaid i khyllung rit. Phi ong ïaid, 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 ïaid. Phi don beit hajan te i khyllung pat dang sngew ïa u. Mar syn or phi bat noh. Nga ngeit thik ka long kumta hangne. Namar kumne, kumne haba u pyrta. U Trai u wan. Bad haba u wan, u ong ïa u Petros. U la kner la ka kti, u la kem ïa u. Nga sngewtynnat ne u kner la ka kti nangta u leh ïa u. U la kem ïa u. Um dei u Petros u kem ïa U Trai. Mano ba kem ïa u Petros? Dei U Trai ba kem ïa u Petros. Kynmaw dei U Trai uba kem ïa nga bad ïa phi. Um dei ma ngi ba kem ïa u. Dei ma ngi ngi shu ai tang ka kti. Ngi shu pynkohnguh u kem ïa ngi. Bad ka Baibl ka ong, bad u la ong ha u. A me uba rit jingngeit. U ong kumno? Balei ba me la sngew artatien? Shu mut da dei ma phi U Trai. Phi leh kumno? Phin ong kumba ong U Trai, Trai. Da dei ngi. Me artatien ngam sdang tum shim khelit sdang shapoh. Trai. Dei na. Eh? La ong khelit shapoh sdang. Haba la ïaid balei pat? Dei em? Sdang ban phai dien, ot balang sdang to. Beh noh sdang ni. Ngam noh sdang ni khelit noh. Eh? Hap shongkha ke hap noh sdang ni ke, shapoh sdang ke. Ki leh kumta, dei na. Ma phi ka niam ka dei kaba mata me nga ong phi hei ba bishar te para briew. U Trai u leh kumno ïa u Petros? Kumne kumne u wan da haba u hap. Hato ka balang ka wan kumne kumne da hap. Ne ap beit haduh da la ngop. Don to paralok nga. Mynta ba ngi ïa shakri. Don uta ba ngi tip mo u la sdang dih biang ong ïai leit. U ong ïa nga ne. Ap me ma dang ngop bha shuwa. Leit ïa kumne kumne mo sa leh roh me hadien. Phi ki don te ki briew ba long kumta kum paralok nga hi. Ki ap shuwa. Dei kata, Haba ki khun wan dih biar mo, shi bilor. La kum dih mynne don function hapoh skul ne hapoh college. La kum dih me, i mei ïa nga. Tom lei lei, next time wat ju dih. Next time wan dih biar. La kum dih, shi kum dih hadien ko la shu nong dih. Nga shu ïa mar shen wan hi shu ong nga la kum dih wan me, nga ruh la kum bom ïa me. Bom ïa u Daud. Daud nam. Ong me ruh la kum, nga ruh la kum. The next, the try no dih try. Ha? No ni. Dei kata mar shen leh nyngkong i bom noh. La beit. Phi nong hadap leh 10 sien, sa bom. Wang la ngop. Ta la ngop, ta la jynjar. Dei em? Phi ni leh kumta ko ki kmie? Eh? Kumba ong pastor duwai sha utu dieng. Jisu. Ka dei dieng ka long ban pynbeit. Kumba me ïeit me sneng sympat, nga ruh nga ïeit nga sneng sympat. Bible batai hangne ba u Jisu u leit, u kner, u kem ïa u. Phi tip u leh ïa u? Balei u kem? Ka mut ïa u kem. Ada phi leit jylliew em. Kaba mut kane ka duriaw ka la tan ïa u wut. Lada ym dei wut ba kem em, ym long. Phi ïoh em? Mut hap ban shu kem, ym dei ban shu leh suki jia. Dei kata. Kane dei ka por kaba ngi ngim, ba ngi hap ban kem ïa ki briew. Ïoh ngi ngi suki ki briew, ki duh lehnohei ïa la ka jong ka jingim. Ngi hap ban shu kem. Ym dei shuh ka por ban shu leh suki. Namar U Trai la jan wan. Ka pyrthei ka tan wut wut, pyrkhat tang ka rta 14 snem la ngop ha ka drugs. 14 snem pat tip tang kaba bha kaba sniew ruh. Pat da tip bha ngan ong ïa phi kiei kiei ruh. Hynrei ïa ka drugs la ngop. Khynnah dang klas 7 la ngop. Ngan ong ïa phi. Ki la ïa tip ïa ka shongkha ha i kyrta iba dang 14 snem, 13 snem. Ki la ïa hap samla. Ngi pat leit kem ne leit wad ynda la dap 30 snem. Ngi dier palat. Ngan ong phi ka balang ne ka jingshakri ka hap ban sngewthuh ban invest ïa lade ha ki kyrta kyrta ki khynnah keiñ. Amen. Lada kim ïoh ngan ong phi to ka por ka long kaba ma ynda la heh keiñ. Bad hangne sngewtynnat hangne ba u ong. Ba u da pyrta, ma u da ong. Ko Trai, ïa u pynim ïa nga. U ong kumno? Phi kynmaw mynne ha kaba nyngkong, ki kyrsiew u Jisu ki ong kumno? Ko Trai, ngin sa ïap. Hangne la dei ban ong, Trai, ngan sa ïap, la dei ban ong tam. Hynrei ki sngewthuh ka jingïap kam dei ba ngin ong pynim. Ong ïa u pynim, bad ki ong pynim. Hadien kata u Jisu u shim, kumne kumne ruh u Jisu haba u la kner la ka kti u la kem ïa u, ba u la ong u, a me uba rit ka jingngeit. Balei ba me la sngew artatien? Nangta u ong kumno? Haba ki la ïa kiew te halor kata ka lieng, ki la leh ïa u? U la kem. U ong balei? Me, balei me artatien? Balei me rit jingngeit? Nga ngeit ki ïa ïaid lang ta. Phi sngewthuh, mynne u Petros haba u Trai u khot u ïaid. Hynrei u Trai um pat bat ïa u. Mynta u Petros u ïaid. Hynrei u Trai u bat ïa u. Amen. Phin da lap ïa kita ha ki jingïathuhlypa wat ha u Isaïah ruh. U phin lap ha, u ong ngan kner ka kti, ngan ai la ka jong ka kti ka mon. Namar balei? U Trai u kwah ban ïalam ïa ngi. Amen. Phi tip, dei namar kata u ong ba kaba ïa nga ba ngan leit noh, ba u Mynsiem Bakhuid un wan. Phi tip, u Mynsiem Bakhuid u don ha ngi. U long thik kumba bat ïa ka kti ka jong ngi. Bad u ïalam ïa ngi ba ngi ngin nang hap shuh ha kane ka pyrthei keiñ. Bad ka Baibl ka batai hadien jong kane haba ki la ïa kiew baroh arngut ha kata ka lieng. Ki la ïa u? Ki la kiew baroh arngut ha kaei? Ha kata ka lieng. Hangne nga sngewtynnat, haba ki la ïa kiew te halor kata ka lieng, ka la er, ka la, Jisu donkam ban kren? Um donkam ban kren. Namar ba u Jisu haba u kiew, ka mut kane ka lyer ka wan. Kane ka lyer ka wan ïa ka ban hikai ïa kine ki synran, ka lyer kan wan beit. Hynrei phi hap ban ïaid lyngba ka lyer. Amen. Ha kaba nyngkong u kwah ban hikai, haba ka lyer ka wan wat ju tieng ïa u phin ïap. Hangne u hikai u ong haba ka lyer ka wan ruh, ïaid beit. Wat kynran dien. Amen. Namar kaba nyngkong phi tieng ka ban ïap, kaba ar ngi tieng ban ïaid. U Trai ong wat tieng ka ban ïap, wat tieng ïa ka ban ïaid. Bad haba ka Baibl ka ong haba kumta ka lyer ka la jah noh, phi tip, ka Baibl ka ong te kita kiba ha kata ka lieng ki la ïa u? Ki la mane dem ïa u bad ki ong ïa u, shisha me uba u khun Me uba Khun U Blei. Mynne ki ong, une u dei uwei. Ki ong kumta em? Ngin ïa peit biang mynta. Na ka Gospel Markos, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 41 ka ong. Hynrei haba ki la sheptieng shi katdei eh, bad ki la ïakren paralok hi, une u long uei shisha, ba ka lyer ruh bad ka duriaw de ki kohnguh ïa u. Une u long uei shisha. Bad ha ka next lyer ki la ïa tip ba une dei uei. Phi sngewthuh em? Ha ka lyer ba nyngkong don dak jingkylli une dei uei. Ha ka lyer kaba ar, une u dei uei? Khun U Blei. Bad ki la leh aïu? Mane. Hato kine ki lyer ki wan namar ba sniew, namar ba bha na? Ba bha. Phi tip haba wan ka jingeh, ka mih ka jingkylli phi ban wad ïa U Blei. Haba phi la ïoh ïa U Blei em, haba ka wan biang ka lyer em, phi dang jan shuh shuh bad U Blei, bad phi sngewthuh ïa U Blei, bad phi kylla long nongmane. Amen. Ha kane kaba nyngkong ki la long tang ba sheptieng, ki buh jingkylli, ha kaba ar ki kylla long nongmane. Amen. Ngam tip phi ïoh phi don ha ka lyer, ha kaba nyngkong ne kaba ar. Hynrei to tip ba U Trai u don. Amen. Ïoh na ka jingim jong phi U Trai mynta u dang thiah. Kaba mut aïu? Phi phim donkam ïa U Trai. Phi phim donkam te ïa U Trai. Phi dei Khristan, hynrei phim engage ïa la jong, phim pynlut por ïa lade bad U Trai. Bad namar phim pynlut por, ka jinglong Khristan jong phi long kumba thiah. Hynrei ym dei ma phi phi thiah, hynrei U Khrist u thiah noh, namar phi phim donkam ïa u. Kane dei ka sngi ban ong Trai, pynim ïa nga. Ïoh ngam tip, ïoh phi ong nga dep ïoh jingpynim pastor, ka wan ka jingeh. Ïoh U Trai u ong to ïaid ha la kata ka jingeh. Wat tieng ba phin ngam namar ngan sa kem ma nga ïa phi. Bad haba nga nga kem ïa phi, kata ka la jai jai hi. Bad ym tang kata, ba phin sa ïohi ba phin long kita ki nongmane ba shisha ïa nga keiñ. Namar ïoh phi dang mane thala thaleng ïa nga. Ïoh phi dang mane ha kaba dei por bad ha kaba ym dei por ka jong phi. Phi sngewthuh ha kano ka por ban mane bad ha kano ka por ban nai mane. Ong hynrei haba phi phi ïaid lem bad nga, haba nga nga rung ha ka lieng, ngan ong ïa phi, u Petros u hap ban mih na ka lieng sha u Jisu. Hynrei u Jisu u dang wan ha ka lieng. U Petros, ngan ong ïa phi, bad u Jisu haba poi ha ka lieng, kiei kiei baroh ki kylla long da kawei lut. Teng teng ngi hap ban mih ban wad ïa U Trai na ka ïing, ban wanlam ïa U Trai sha ïing. Bad haba U Trai u wan ha ka ïing jong ngi, kiei kiei baroh ka kylla lut. Amen. Amen. Bad nga ngeit ha kane ka sngi ba phi leit sha ka ïing la jong, ne phi peit, phin da ïohi ka burom ka jong U Trai ha ka ïing ka jong phi. Ngam tip ka lyer aïu kaba beh ïa phi. Hynrei nga tip tang kane kawei, kane ka lyer ka long pyrshah ïa phi. Hynrei U Trai un pynkylla ha ka jingshem sngewbha ha ka jingim jong phi. Bad phin da ïohi ïa ka burom ka jong U Blei keiñ. Nga ngeit lyngba kane ka ktien U Trai u don ïa ka ban pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong phi, ban pynkylla ïa phi. Ba phin ym sheptieng kane ka lyer. Ïoh phi ong kane ka jingpang mynshuwa ka la jah na nga, mynta ka wan biang. Phin ym sheptieng namar U Trai u ong mynta phin ïaid lyngba kane ka jingpang, ka burom jong nga kan paw keiñ. Ïoh phi ïohi ka ïing jong phi mynshuwa la kylla long ka ïing kaba duwai, mynta phi ïohi biang ka ïing jong phi ka kulmar. Trai u ong phin ïohi ba nga mynta nga wan ha ka ïing jong phi, bad nga nga pynjai jai keiñ. Bad U Trai u ong nga khlem ma nga phim lah leh ei ei ruh em keiñ. Kynmaw ïa kane kawei. Ha man ki eriong ba phi phi kynduh ha ka jingim ka jong phi, U Jisu Khrist u ïaid ryngkat lem bad phi. Bad ha ka shi kyntien ka jong U Trai u sneng ïa kine ki eriong kiba wan ha ka jingim ka jong phi, bad kin hap jem jai jai. Bad nga ngeit haba phi shaniah ha une U Trai, une U Trai uba nga bad phi ngi shakri, u long uta u mawsiang ba skhem ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. Ngin leit lang ha kane ka por, ngin duwai na ka bynta jong phi, ngin duwai ïa ka jingpynsleh ka jong U Trai, ngin duwai ïa ka jingpynshait bor ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Ba phin ym give up ne ba phin ym long kita ki briew kiba la shah rem, hynrei phin long ki briew kiba la jop. Namar balei? Une U Trai jong nga bad jong phi uba ngi ngi shakri, u long U Trai uba la dep jop. Ngin duwai lang ha kane ka por na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Pa jong ngi ba ha bneng, nongbuhoi kyrteng ka jong me, ngi wan ha khmat ka jong me ha kane ka por, tang Jisu Khrist nongpynim jong ngi. Trai, ngin ainguh sha ko Trai Jisu, ka ktien ka jong me ko Trai kaba long ka bor, kaba long ka jingim ïa ngi iwei pa iwei. Ka ktien ko Trai kaba long ta ka waitlam ko Trai Jisu, kaba nep ko Trai ha ka jingim ka jong ngi ko Trai Jisu. Bad nga ngeit shisha ko Trai Jisu, kane ka ktien ka long ka jingkyrkhu ko Trai ïa ngi iwei pa iwei ko Trai Jisu. Trai, ba ngin tip ïa kane kawei ko Trai, ba Trai ha man la ki eriong ko Trai ba ngi kynduh ko Trai, ngi tip ko Trai ngim long marwei ko Trai, namar Trai me ïaid ryngkat lem bad bad ngi ko Trai. Me don ryngkat lem bad ngi ko Trai ha tu ka lieng ko Trai Jisu. Bad nga ngeit ko Trai ba me don ko Trai Jisu. Nga ngeit me sneng ko Trai Jisu ka eriong. Me sneng ko Trai Jisu kane ka lyer ko Trai ban hap jem jai ko Trai. Namar Trai ka lyer ko Trai ba ka duriaw ko Trai ka kohnguh ha ka kyrteng ka jong me ko Trai. Ba nga ngeit kine ki jingeh baroh ko Trai Jisu kin hap dem lut ko Trai ha ka kyrteng ka jong me. Trai haba ki ïaid lyngba shibun ko Trai Jisu. Trai me ong ko Trai Jisu na ka ktien ka jong me ko Trai Jisu ba me long ma me u nongïarap ba hajan tam eh ko Trai. Ba me long ma me ko Trai Jisu Trai ta ka kut kaba skhem ka jong ngi ko Trai Jisu. Bad nga ngeit ko Trai Jisu Trai haba ki ïaid bad me ko Trai kin ïohi ko Trai ka burom ka jong me ko Trai Jisu ha kata ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Ba ngi shakri me ko Trai U Blei bakhraw bor ko Trai. U Blei halor ki blei baroh ko Trai, ka kyrteng halor ki kyrteng baroh ko Trai Jisu. Ba nga ngeit ko Trai men pyni ko Trai ïa ka burom ka jong me ko Trai. Men pyni ko Trai ïa ka jingpynim ka jong me ko Trai. Ïa kata ka jingpyllait ka jong me ko Trai kam pher ko Trai. Ha kano kano ka bynta ba ki don ko Trai Jisu haba ki shakri kyrteng ka jong me ko Trai. Nga ngeit ko Trai Jisu kumba ka ktien ka jong me ko Trai ka ong ko Trai. Me long ryngkat lem bad ngi ko Trai haduh ba wai noh ka pyrthei. Me long ryngkat lem bad ki ko Trai Jisu man la ka jingeh ko Trai ba ki kynduh. Nga tip ko Trai dei ma me ba pynshait bor ïa kata ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Haba ki shaniah ha me ko Trai kin ïohi ko Trai Jisu ïa ka kam ba ka jong me ha ka jingim ka jong ki ko Trai. Ngi da pan ngi da rem kine baroh ha Jisu Khrist ba long nongpynim jong ngi. Amen. Ngi ngeit sha kane ka ktien kan long ka ktien jong ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Bad ïoh don pdeng jong phi ha kane ka sngi ïoh phi dang kwah ïa ka jingsyllok ne phi kwah ïa ka jingduwai, phi lah ban wan sha kane ka office ka jong ngi kaba don hapoh Upper Nongthymmai, Nongkhriam. Lane phi lah ban phone ïa kita ki number phi ïa ki screen ki jong phi. Te tad haduh ba ngin ïashem biang pat ha kawei ka sngi, U Blei ka jingsuk un long ryngkat lem bad phi baroh. Amen.